Gajing lekai I-League hapring ka Neroka FC Persia ika Real Kashmir. Haba pai syekna gajing lekai ka Neroka galamad ika Namrem halaying hadin bagala sya penlim hakamat ka Real Kashmir da saulanot. Hagajing lekai La Liga hapring ka Alaves Persia ika Granada. Haba pai syekna gajing lekai ka Alaves kalakuri ka Namjob hadin magalala ban pelim ya ga Granada dan lai lakawai bat kanega deru ga jing job ka basau ka jongka nagi khat sau teli jing lekai ha kanega samoi ha ga jing lekai Bundesliga ha penega kon Persia ka Bayern Munich ha ba phai shak nega jing lekai jonggi gi art ligi kenhun ka Bayern Munich kalayo ban penki jar tang ha ka minit ka ba ar pheu lengbau rang tep gol ba kan sai jongka u harikin ban dele magana ga shigol jongkin la pelong ya baro art ligi kenhun bagi klem la shu bat penki jar adu bukot ga kela step bat kumjuro adu bukot ga kelamin ha ka ba ga Bayern Munich kala khore ga nam job dai wela not ha ga nega jing lekai shabar na laying Aga jing lekai League 1 haprenga kenhun u Mbappe ka PSG Persia ka Monaco. Haba pai syek nega jing lekai ka PSG ka lala bat pelim suk ia ka Monaco da san la ar. Yang ini gisan gol jong ka PSG la yo bentep da Ramos ha ka minit ka ba khat sau u Mbappe la yo bentep ha ka minit ka ba lai pukundai leng ba ka penalti. Dembele la yo bentep ha ka minit ka ba nyau peu. Witan hau la yo bentep ha ka minit ka ba nyau peu ar badu kolo miani la yo bentep ha shwa ban kot ka jing lekai kata ha ka minit ka ba khandai peu plus nriu aga jing lekai Saudi Pro League ha prenga kenhun jong Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persia ka Al Aqdod ha ba pai sheng ka jing lekai ka Al Nassr ka la yo bentep ka gol ka baningkong tang ha ka minit ka ba khat lai lengba unajei bad ha ka kelamit ka Al Nassr ka la yo biang bentep ka gol ka ba ar lengbau rang ilekai baken sai jongka u Cristiano Ronaldo kata ha ka minit ka ba nyau pnyau batang hadin lai minit u Ronaldo liyo yang bentep ya ka gol ka ba ar ka jong u bat ka balai na ka benta ka Al Nassr kata ka minit ka ba prapeu bat ka nega dega gol ka ba khamper na ki wei pat ki gol ki ba liyo bentep Bat day la bagini gilai gol ka Al Nassr kala khori ka nam job hakane ka jing lekai da laila not bat kadang ne aga kerdan ka ba ar hakami ya khen poin haga ba ka duna tang si poin ya ka Al Hilal ka badon haga kerdan ka baningkong hakami ya khen poin